kublai pi baro shakani kana thiar ki chingi kai kani ka folder nga try ngim dan kam shu eka te kumno ban delete left click sisin bat sa right click sisin sa delete nang ni bat sa yes te hakani ka video ngan pen ep kumno ba pin pen ka lai ka por ka jong phi hakani ka computer kumno ba pin pen biang ye ka por nang kong ya hakani ka ha oni na kan do ni start button sa click hang to pin si i hang ni ki tho control panel nang ta sa nyon ha to pin si i pat hang ni ki tho clock language and region nang ta sa click hang to pin si i pat hang ni ki tho set the time and date sa click hang to pin si i hang ni change time and date sa change the time and date hang ni menta ka dai arjar khat khandai ubnai june khat lai terek ka poru kam yahap te kumno ngin pen biang phila ban yai nang ni ru hado de poi arjar arphau hanre ngan ai pi ka shortcut sunyon ba hang ni nyon sisin pin i hang ni udon arjar arphau sa click how to arjar arphau pin si i hang ni july ni udai bana july but menta ka dai arpu arterek te sakapor kato ka tarik menta ka biang kapor menta ka dai khat wei khat sau nyon hatu penbiang hado patap khat wei peji menta khat wei shipawa dengan ai kum to phila ban shu type ru hang ni tho bai khat wei khat san na keyboard te khat wei khat san menta kani ka pm kam dei ka pm ka dei ka am te okay tangkum to hi kani ka por jong phi hang ni kala menta kala dei khat wei khat san am ko to kala ka por kala biang lani phila ban yai de ka wei ru phila ban nyan bai hang ni pin si i hang ni change date and time kan sawan hajo hi pi change date and time pi pen biang gitu ki por bat ik baje nang ta pi click okay kani ka por jong hi kala ko ble shibon